Hello. Mynta ngi shoot ïa ka last part jong kane ka khun halor ka kmie. Te ngi pyllait mynta ka sngi. Te don lang pa kari ba puk shai khot ki. Ma. Dei rang phi. Puk pak. Puk pak. Te u Jorani um dor ki ngi leh kumno. Tang um lei lei. Ma, Jorani mynta sngi um dor te ma. Jon um dor mynta sngi. Te don bad ka kmie thymmai u Pnah Phareng. Ani ba ngat ha ka list Pnah Phareng. Brightly Mynsong. Ni ka ngat ha ka list Pnah Phareng ba pynshoi palat ong. Mynta sngi la shah pyndep. Shah pyndep kane mynta sngi. Mynta sngi la shah pyndep ïa nga. Pyndep beit kane mynta sngi te. Nangta plus. Nga ruh ngan pyndep lang ïa phi. Pyndep ma phi ïa nga ngam tieng. Nga don lang jong ri. Te mynta don sa u Maheh jong ngi. Oh, Maheh kari mo. Maheh kari. Te don sa wei sa ei bakha ka sla thymmai kaba ngi leh kaei kumto kyrteng. Oh, phi ïoh kyrteng re. Shoot te la dep mo. Te don sa tang Maheh kari. Oh, Maheh phi long kumno? Nga biang, nga khlaiñ, nga shait, nga ksah, nga tang ba nga suk. Tang phi bam, bam doh bung wei te man ka sngi mo. Doh bung wei, yes. Bam doh bung wei. Bak la rang slap dem ha. Okay. Te mynta sngi ngi wan na Umsning mo, ngi wan ha Umsning. Ngim shoot ïa kane ka last part jong ka khun halor ka kmie. Nga klet sngewbha kum ong ba dei ka pap khun ka dei ka kmie bakla. Te ka turo ngin sa leh hi se ka. Ma. Te ni nga ïong sudur ila le ba stuf ba. Sudur. Te ngi la poi ha ka ïing ma. Ka ïing shu kam eu Pnah Phareng ka ïing jong u ong. Ka ïing jong u briew phi. Te nga kyrpad ïa phi ngi don shibun ki sliar. La don no no ba thrang mo. Ngi la pynrung ïa phi ruh mo. Te na lehraiñ kawei ka jinglehrain mo. Te phi lah kontak sha nga ruh mo. Lada phi kwah ban shoot video kino kiba thrang ngi pdiang beit mo. Ïa baroh. Kini ruh kiba kwah ngi la pdiang ïa ki sngewbha ïa ki. Ba thymmai jong u Pnah Phareng. U Pnah Phareng ruh u dang leh vlogs mynta. Nang leh vlogs. Kynduh pra, pra vlog. Pra vlog. Tang ba sngewbha ban subscribe ïa ka Meghalaya ïa em tu. Meghalaya Entertainment Channel. Meghalaya Entertainment Channel. Te nga la ai nga mynta te ka channel jong nga la ai nga Pnah Phareng namar ki briew ki tip bha. Ma, kyrteng hok jong nga te Shandir Peit tip bha. Sa Bhoi nga long Bhoi ma. Te pa kari dei Bhoi. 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 Uni ruh Bhoi paka hi ma. Te Suphai Oras, Suphai kyrteng. Yes. Te i bakha ruh Brightly Jait Mynsong. I dei i na Bhoi. Ngi te Mahuti lut baroh ma. All Mahuti ma. Mahuti fans. Tu re dei Bhoi. Paralok sa ïa ini Bhoi. Ni Shillong Bhoi ba dong. Ni Bhoi. Shillong Bhoi ma. Te ym lei lei mynta ngin pyndep na ïa kane. Ym lei lei ma. Next ngin sa peit wat ko sliar. Te ym lei lei.